Ko himen kopera bayit hautrai Jesus Christ ngai kublei epi baro ngaka Holy Redeemer Naval Center Mauklam. Bad ngidang yai beteng yaga jimpuson jangi halor ka jimpla pop bad hakinigisngi pilayo i yaki video bad pila puson halor ki pop baper kaba ngi hikai nagabenta jampi lese nagabenta bonngod kinige jingi kai pila tip lupa lese donru kiba snow temai kinige jingi kai lese ngimpat puson hakane ka dur bad mintakasngi ngakwa ban hikai halor kawe kapang kaba kam kongsan bad ngakwa ban karpadi pi baro papinstang naduh bastang haduh Bakhuid bun sin ngi snap kindiat nang tangi ino henre kanege jingi kai pimde ben ino haduh Bakhuid namar ngahikai halor ka nongrim jangga sakramen jimpla pop bad halor ka jingkorodor ban pla iya ki pop hawulindo Balei Ngi Phla iya ki pop hawulindo Balei Ngi Phla iki pop hawu buryu kumba kirli bun ki buryu Balei Ngi don kam sakramen de jimpin yasuk Balei Ngi Phla hawu jisu markomak Balei Ngi Phla hawu jisu shabeneng Balei Ngi don kam uwe buryu ban pla iki pop utau buryu ru ulong ubatalot bor kumbalong bangi te Balei Ngi don kam ban le telud ya ke jimpakla ya ke jingdona ya ki pop jongi hawu we patu buryu ban ya ka bangi pla bait hawu jisu kene baro kilong ki jingkirli jong bonngod wat ya ki himmen ki para ka Balang Catholic ro ki don kane ka jingsno bon sin bad ka bastang ako abanong ya piru kumbangala ong kane kamde ka jingyalap niam nga kumulindo nga huk hikai ya ki bangit bapindup la ban im ya ka jingim kabakam janai ngatarai kane kadeka kameram jonga ulindo ban hikai iya ki bangit kumno ngila ban pindon kamba iya ki tolong jingaye kaba ujisu ulabu ulamang nagabenda jongi lembaga jingsha shitom jongu to nginang duwai markelia nginang kershan markelia bagane ke jingi kai baro kalonga jingyarap yangi nga duwairu bakat ba nga ay kane ke jingi kai kat ba pisngap pinang roy ha ke jimpen sle jong Mynsiem Bakhuid piru pe duwai kat ki basngap da kini ki video kinio ya ke jingim batimai kinio jimpen sle batimai kinio jing snow tu batimai pakinio ya ke jinga eru ban kela kabamod but kat ba pisngap kat ba piladet ngap pidi ban share bat kive nga kermen be kane ke jingi kai kanang yarap shibun yepi ko himmen ko para ke jingkeli kalong Balei Ngi Phla pop hawu Lyngdoh markema hato ulong uburyu ubatolot kumba long mangi Balei Ngi don kamben pla hawu ban sngutu iya kane ka nongrim jangga Balang Catholic naduh bastang jangga Balang Catholic ngidon kanege jingi kai bad ki kristan naduh kesnem naduh kispasnem baningkong hakapor janggi apostol kiladon kanege jimblin bad kala hiar ter bad haduh minda kumne ngidang late plapop hawulindo hakasendo plapop ladang ipet naka kitab Leviticus kabapra hindriyu ni yoi Moses ulat pinkarpang yau Aaron bad ki konjangu bad ki lam ki ingasem jongi Lyngdoh bad hakamat ka jain jingya kendu Moses haka jingkang jangka jain jingya kendu ulara ya ka dabor dap daka bad ula sait yau Aaron bad ki kun jangu namar kilong ki kun Lyngdoh ki badon ga bor hiar pateng hakata ka jinglong Lyngdoh bad komjuru ngiyo i haka Exodus arpu kindai sau haka jingkang jangka jain jingya kendu Moses ula penkuit yau Aaron bad ki kun jangu daka nangda ula
kerku penkantang iaki banlongi Lyngdoh. Bad kaneka jingle niam kabau Moses ula perlong nagabinda aran bad kikon jangu shua bakin shimdi iaka kam kum u Lyngdoh. Bad shua kane kakam ula penkod yaki. Nang tang ideben sauturu u aran bad kikon jangu kilale ki kam ayu nagabinda upay di Israel kilong kinong kinia. Bad ladangi peit shua bakin rung hake temple u Moses ula site ula penkantang yaki krampa kindu peniaid yaki jinkinia nagabenda ki side pop ialade but nagabenda ki paid barro. Bad kata manusnem mangi ayom ki shaid kinia yaka jinkinia dagisnam jongimrad kane kalong jutang barim. Kaba ublehi ulabu ulamang lemba u Moses ya ki Lyngdoh. Kaba mud ki Lyngdoh ki don ha ka jingmud jong uble. Om ha ka jingmud jong u Moses. Om ha ka jingmud jong ubriu kum mangi. Lyngdoh ki don ha ka jingmud jong uble. Badu ble ulabu ulamang ya ki naduh basta. Panangda haba ngipet yaka Jinglong Lyngdoh kabang hidon ha ka Balang jongi Balang Catholic ni ong ngi kli hangno ha ka Bible ka kadaw bangide ni don Lyngdoh hangno ka kadaw syapanga jingkandang Lyngdoh. But ladang ipet ko himen ko para hakini ki por hakini ka ayam land ni puson man usnem kamdame hakasngi pale Bakhuid halor ka jingsait ki jat u Jisu yaki apostol kane kalonga ruti ka ba u Jisu lale. But ngidi ben soto haka gospel jango yanis katlai katsau katsan ngipule haba u Jisu haka jingkawai meat haka jingkawai paska u Jisu ula lumlang ya ki apostol bat kila shonglang bat u Jisu saudong jangka mijbam nangda u Jisu ula mi bad ula shim ya ka dabor badap da ka ula stang ban side ya ki kejat jangi apostol. Bad haba u Jisu ula lei shawu Simon Petrus u ong kokenrad watnum side ya ki kejat janga. Bad u Jisu la ong ladangam side ya ki jat jampi pinum don bindalang badnga bindalang ayu kaya kata ka binda ka ba u Jisu la ay ha ki apostol. Bad ka binda ka ba u Jisu la ay ha ki apostol kalong ka bor ka itiyar ban shimmendalang ka ju ka bor da ka ba u Jisu ula penkod ya ki pop jang ki boroyo shua ban seng ya ki yukrish Bakhuid u Jisu ula penkantang ya ki kumba u Moses ula penkantang ya u Aaron ba ki kon jango ha ki jinglong Lyngdoh u Jisu ula sait ya ki jat kumba le Moses kane kalong ka dakashin jang ka jingpin kerpang ya ki apostol shaka jinglong Lyngdoh shua ba u Jisu in kinia ya ka jingkinia haloro lum Calvary kane ka hikai shaika dar haduh katno u Jisu udon ka jingang nod nagapenda jongi ivei pa ivei ula penkantang ngilaban nong kane ka jingle jong u Jisu iki apostol kalong ki ordination jimpen kantang Lyngdoh kumba u Moses ula penkantang Lyngdoh ya u Aaron pat ki kon jongu ko himmen ko para nangda ter nila ban yo i u Jisu hi ula ong ha ka gospel jongu Lucas arpo u Jisu ula te ya ka jutang batimay dagasnam kane kalonga jutang ha kasnam u Jisu ula kadaw ya ki apostol kane ka Eucharist kane ka jingkawai mid kalonga jingstang jangka jing penorlong ya ka jingkinia halurulum Calvary kadon jingya de bat ka Eucharist Bakhuid bat ka jingkinia jongu Jisu
haulum Calvary. Kadba ujisu ula shonglang bat ki apostol haka meet bam haka ta ka meet ula kinia ya ka jing kinia kalam place nam bat kala pinurlong janai haulum Calvary haba ula place nam. Don benda naga benda ka Eucharist Bakhuid haka bangi pet binia haka scripture haka jingto Bakhuid ngilaban yoyi yakane. Bad kadba ngidang puson ujisu ula ay haki yaka bor kerpang yakini ki Lyngdoh. Ujisu ula penkantang yakini ki Lyngdoh, nangda ula penku bor yakini ki Lyngdoh, bad naga binda ki Lyngdoh yaki kamba kongsan e kalong. Bad ke kam ka ba kongsan jong ka Balang ru kalong yaka bor ban map yaki pop bad ban ai yaka met bad ka snam jong Chris ke Eucharist Bakhuid bad ka sacrament jing penyasuk kane kalong ka ba kongsan e naga binda jongi om de namar ba ki ve pat ki sacrament kim don dor baro kilong henry happadeng kine kane kalong ka ba kongsan naga binda ka jimpla pop nagapinda ka Eucharist Bakhuid ki veipat ki sacrament baro ki atrelang ba ka Balang. But kumda ngide ban pet ban sautu shushu halor kane ka pang ngidon kam ya ka gospel jongu yanis ka ba arpo lai ujisu ula wanrung ha ka kamera balakang jongi apostol hadin ka Jingmap ki apostol kilating Kim don jingslor satyaban mina kata kamera badu jisu la one room ha kata kamera nado arpo way na lindong arpo way hado arpo lai ni pule kane jisu ai jingsuk yaki bad kabau jisu le hakama jongi kai kabau jisu ong yaki topdiang ya Mynsiem Bakhuid yaki pop jongno bapi map la map yaki pop jongno bapi pensa la pensa hangni ngidi ban sautu ujisu balami pangat naki baya ula ay yaka jingai kerpang yaki apostol kane kalonga jingai kabakong santam kaba ujisu la ay haki apostol kaya kataka jingai lesengi perkat ujisu la le bon ki kambala ula penim ya bon ki baya ula penkoi ya ki bon ki matla bat ki bayap shiliang bad ujisu shimla ai haki kata ka bor hadin ka Jingmap henry ka bor kerpang ka ba ujisu la penkam ti halor ki apostol kalong ban map ki pop haba ujisu la ong nga yaki pop jongno pila map la map yaki pop jongno pila pensa la pensa ujisu ula ong yaki kansa jia ya kane lemba Mynsiem Bakhuid naga daga dashwa kane ujisuang topdiang ye Mynsiem Bakhuid or bad hangne ka shai ka dar haki ne ki apostol kilong ki brio ujisu ula ai da kawai pat ka bor kata ka bor kalong da Mynsiem Bakhuid ude Mynsiem Bakhuid ula penkerpang ya ki apostol haka jinglong brio jangi apostol Mynsiem Bakhuid person janga trinity ula one here bad ujisu ula penkerpang ya ki kawairong ide ben sautu hangne kalong haba ujisu ula ai kane ka bor ujisu shimla ai shaki paidba kakane ka kamera ki don kadweng oti apostol jangu lada kumbangi perkat ujisu mood banaya kane ka bor habaro ki brio ujisu de baniyang kumba ulayang harut ka duriao Galilea ne ude ban yang hawulung badu de ban penbana baro ki paidba kila wanlung saudong jongo banong yaki pop jongno pi map la map yaki pop jongno pi la pensa Balei ujisu ula jid kerpang yakine kadwe ngot ki apostol kaba mod kadon ka e kaba kerpang haka jingmod jong ujisu kata kala pelong ya ujisu banyakendu yaki shimet haka kamera But blessed don ki vei pat ki binda ujisu la ekendo paidba ujisu yakendo kato kanongot halindi singing hakita ki por ujisu shim la kren halor kane kapang ujisu la kren halor kane kapang
tang hang ne hakane ka benda jong gospel tang ha ki apostol ka bamod ujisu don ha ka jimmod jongu ba kini ki Lyngdoh ka bangila pengantang kini ki bishop ka bangila ke bangala pengantang kide benyo ya kane ka bor bad baro ki nombur jangu ki bahyar pateng na kane ka bor kide benyo pediang ya kane ka bor lemba ka jimbukti na kata ka daw haman laki por habangi pengantang Lyngdoh daw bishop ubukti kata ka bor kahyar shaki Lyngdoh kane kalonga jimmur jongka jingpin ko bor ya ki Lyngdoh banlong ki ba snap plapop badon ka bor daw Mynsiem Bakhuid ban map iki pop ban ngide ban sauto omde ki rishimet ki map iki pop habang ilay plapop ngimju lay plapop haki briu henre ngilay plapop hawu jisu ubadon hapo jonki lemba Mynsiem Bakhuid nagata ka daw jisuang to pedeyang ya Mynsiem Bakhuid manlake jingkantang Lyngdoh kalong ka jimpensle arsha namar bale manlaki kristan kiba pediyang ya ka jingait kilayo jimpensle lempa ka baptisma nangallor kane ka jimpensle ki Lyngdoh kiyo kane ka jimpensle kaba pinkarpang yaki ban snap yaki pop jengki ve ban duwai nagabenda jongki ba ujisu unmap ude ujisu umap lemba jongki nangda sakindian ngakwa ban pelau jingmut hangne ujisu haba ula ong yaki pop jongno map hangne ujisu ong yaki pop baro jongno haka fareng jongno eni ban ngakwa ban puson kindia turu hakane ka benta ujisu mut ngide ban le shimet ban pla yaki pop jongi hawu Lyngdoh bad ladang ipe ngitip ka Bible lato habun gi ketin ka jutam barim lato ha ka ketin Hebrew bad ka jutam batimai lato ha ka ketin Greek bad ngide ban pe kai ka jingmut habau jesuang eni ne jongno ha ka ketin Greek ban peni ya kane ketin eni ne jongno kalong tinon kabamut saman or eni kabamut hangne ka kranshai kadar ka kadau yaki rishimet kata kamut manga ban mapi rishimet ngide ban tur shabu Lyngdoh ngide ban pla yaki pop shimet bad ki apostol bad ki ba pediyang ya kane ka bor hiar pateng kum mangi ki Lyngdoh ngimap yaki pop nagabenda jongki badu jisu udang map yaki omde Lyngdoh map ngabakala leze u lemba ki Lyngdoh u jisu umap yaki pop kabamot leze don ki bru ki kili kumna ubri ulaban map ngilaban map yaki pop haba leze haba ngidon jingya kajia bad himmen ki para leze himmen hadin pad leze kran buon ki ketin hala kala babe ula babe nanda uwan ban ong map yanga ngala bakala karen tingala banong hoy ngala map ngasautu pimpad perkat eye pilas ngodom ngo bitar nga map ya kita ketin kaba pila karen kata kamud kata ka jingya per jingmud hapadeng jongi tang hakane ka dur ngilaban map henre yaki pop kaba sutid haka donur ka Mynsiem jongi kaba kata ya ublay but kaba kata iki para brio tang uji sulaban map inde ban soto shai kadar ya kane ka pang nangda ko himmen ko para haba ujisu ula court ula veri ki apostol hakane ka kam kaba bakhraw jonga balang ujisu wong yaki pop jongno pila map la map yaki pop jongno pila pensa la pensa lese don bon gibri kim sautu kay ka jimmot ban ngide ban sautu yakane ngakwa man manra happy Tylli Ki ketin na ka Greek ka bakran halor kane ka jingmap bad ka retain ka pareng yong yaki pop jongno pi forgive or yaki pop jongno pi retain and forgive larangi pet ba ke jingmur jangni ketin ha ka Greek nilaban yoi Tylli Ki ketin ngan sa pulay happy kita ki ketin ha ka Greek jingmap ka bamot afete ne afimi
affette ne afimi. Haka jingmut kaba jongane ka ketin kalong send away, let go or release. Kane kalong ke jingmut. But ban yo affette, ban yo jingmap ki pop Malleki kristan, malleki reinstrument kide bandon light ligi jinglong. Banning kong ude ban kala kabamut nadu kadonut. Baar ude ban pla pop ha ka jingkoid ude ban pla hok yaki pop. Kalamburi kino ki pop. Ude ban pla hok yaki pop. Nangda balai kalong ude ne kade bandon ka jingkua ban penbiang nakawenda ki pop. Ude bandon ka jingtrang banam leshu kata ka pop. Kila ka bamut nado ka donod plalud ye ki pop klamburi ye nangda de bandon ka jingrai scam banum late pai shakata ka pop. Kini kilong light li ka jinglong ka bangi de bandon habangi late pla pop. Nangda don sakaway pat ka ketin kabak kadau kay ka jimut retain ne pensa ban pensya ya kane ka ketin don ka ketin kratete ha ka Greek kratete ha ne kane ka wan na ka ketin krateo kabamud hold fast, seize or keep kane ka long ka jimut te kaba kratete kakapora yu kratate kalaban jia kumbau jisuang pensa yaki pop jongno la pensa kratate kan urlong haba uburyu bawan plapop don ga jingkala kabamud haka jingim jongu usuwan ban pindap yakarukam ula tumu ban leka ju kapop bakum juru uburi ne kaburi bad kendai dia ka pop haga jingim. Let's say one platok. Nanda don jingmut kindia through ban penkala ya ka jingim. Ngila ban sautu mano bade kum kini ki jait brio. Ngi hangne khasi hills. Ngi don bon ki himmen ki para bon ki kon samla. Ki ya hap kurin. Ki ya shongla. Haba yade bat ka poi men ngioi bon ki kon jangi. Kim Jupediang Sacrament Jinkadi Kuri. Shumudo Lada Uwe Uburu Ubashong Kumne Uong Akuaban Plapo. One Sha Lyngdoh, but Uong Narung along Kun Catholic, Nadeban Plapo, Lyngdoh Ulaban Layu. Tendang don Gibruki Pon yang akikali Father Ngambatin Beijingim Henry Ngalaniam Ben Plapo. Ni Jubabi Kingim Ki Sautu Shaikada Kimla Ben Pediang Sacrament Jim Plapo Namar. Ki don ki im ha ka pop but kim pat kala ka bamut lada ki kala ka bamut ki deben pin be dia ke jingim ne ki deben rai ban jingai no na iwe pa henre baro artli ki jinglong om don haki henre ki yong ikwa ban pla pop te lada kum ki ni ki bri ki wan sha ulindo unle kum no ye ki pop ka ba pila pla kata kam de ke jim pla pishu itu ye ki pop kita ki pop pila itu hawulindo kasahapi nama pimdon ka dak ka shinjang ka jingkala ka bamut pimdon ka jingrai ban kala pura na ka ne ka jinglong ka papi im bad pim shimla itu hokuru nama kadba pidang itu ki pop pidon ka jingmut shalin det ngamut ban yai beteng ya ka ne ka jingim kumne be te kumno it kita ki buru kilaban yo jingmap kala shai kadar ya kane haka ju kadur ngilaban batai shushu ye pi halor kane kapang lese pi pang pi shitom pi le sha u be doctor pi kwa ban sha sumar dautau doctor udon ke jingtip doctor udon ke jingstan doctor udon ka dawai ka shin ban sumar ye pi udon bon girukam ban sumar lese pi don kawe ka jingat haka med jumpi Lese kane ke jingat, lese kalaban long cancer, ne kano ke tumor. Lese kata ke tumor kalaban yo koit lemba ke dawai kaba pish di. Henry don ki jai tumor de ban shapui. Haba pele shong hawu doctor wong kane ke jai jimpang ngah ban sumar kam kerpang ngah ban shapui. Ladapi ong ngam tre doctor ban shapui. Henry ngakwa ban light loid. Shu ai no ke dawai. Pitip. Tang hakabadi dawai pinimyo jingkoit na kanega jimpang nama doktor ubat tibit ubat start usautu kum kanega jai tumor deben shapuit dapat seno nadu trai henre pim trai te kumno
pilaban ong nga haban yo jing khoi jing kia hagane ka dur ki ko himmen ko para bon na padain jongi habangi lei plapo ngim don jing mot ban ya lemba kata ka process henre ni dawa ya kaba ngimla ban dawa nama ngimbat pindep ya ki kindon badeban pindep nagata ka daw Jesu la ong kumne ngiti pro Jesu ha ka gospel jongo Matthews ka ba kathenrio katkendai berarpo habau Jesu ula ong ya wo Petrus ka shabinga na ya pi ban te ban lao ya ka ba pitte ha ka perte la te ha benengru ya ka ba pilau ha ka perte la lao ha benengru kane kalonge jingmot kabau Jesu ayu Jesu ula ngitip habau Jesu ula don hangi rengat badni ha Galili ha Nazareth ha Jerusalem habau Jesu ula le kano ka kam ki bru ki la lingo bad ki ong ula ki kaya ki da ka bor ka itiar bad ki la kali nangno ka wan kane ka bor ka itiar hawu don bon ki bru ki la snau lingo ha lor kane ka pang bad ngiti pro Jesu ha ka ya ki yang jongu ula map ki pop jong bon ki bru Jesu ula map ya ki pop jongu bru bayap shilia ba nangda ula pin koi henre ngim shim yo i habau Jesu la paya ki apostol arngot shimla ong map ya ki pop ula ong pin koi dia ki bapang be ya uksui penim ya ki baya bad pin koi ya ki bapang yang lingkod Jesu shimla ai bor ya ki ban map ya ki pop Jesu la ya ki ya ka bor ban map ya ki pop ban pensa ne ban map ne ban te ban lao tang ha din ga jimmi pat uso jong ga jingmap ya ki pop ka urlong shisha lemba ka jingmi pat lemba ka jingyap pat ka jingmi pat dena ka taka daw Jesu lai pateng ka taka bor ha ki apostol minda Jesu don shu but ni ha ka person kumba udon minda ni yo iya person jong Jesu ha ka balang lemba ki sacrament bad mano bade ben pinurlong bad pinmenda ya ki sacrament bade lemba ka ti jong Lyngdoh nagata ka daw Jesu la ai kane ka bor bad kum juru ko himmen ko para ni yo ki sacrament kum ki dak shin jong jingdon jong Jesu ki sacrament baro kumbangi shahi kai kalonga visible sign kabangi yo i hakamajongi bad de lemba kaneka visible sign yaki dakishin kabang yo i haba manga unompop nga late ha we patu Lyngdoh ban pla yaki pop nga yo i yaka jingdon jongu Jesu ha utawu Lyngdoh bad nga yo pediang yaka jingmap yaki pop lemba ka ju ka jingkenia jongu Jesu halurulum Calvary bad ka snam jongu Jesu ka wanto halo jonga habanga pendre ialade habanga la shim yaka jingrai ka baskem naduh menda nganom le yakum gane ka pop bad ai hanga yaka jinga e ko Jesu bangandu pla ban job halor kane ka jimlein basuniyo halor kane ka jingpalot haba ngadon hanga kane kalonga jingmur jonga jimpla pop ko himmen ko para kane kalongro ke jingmur bale u Jesu ulatung yaki apostol ban snap yaki pop bad minda ladangi ya tainia halor kane kapang o Jesu shimla mut komne Jesu shimla tung ya ki apostol Jesu shimla tung ya ki Lyngdoh kata kalong tang ban ya tainia bad ban pengsan ialade nak ka ban yopediang ya ka jingaye ka ba Jesu labu lemba ka Balang de nagata ka daw ko himmen ko para ni don kamban puson jilliu halor kane ka pang bad ladangi pet halor kane ka pang ni haka CCC jonga Balang Catholic 6000 sauspa saupowe 6000 sauspa saupo sau ba 6000 sauspa Henry powe ba 6000 sauspa sanbo Henry bara ka hikayangi halor ki pop ba halor ka jinkar dor ban pla yaki pop jongi hawulinto kumjuru ladangi pet haki kanan lo don bongi canon ka bakran canon kindais pa Henry po ka kren halor ka jinkar dor ban pla pop shimet halor ba nangda
Haga canon Henry Kendais pa Henry Pusan ka kren batang ulindo ulong u minister jong ka jimpeniasuk kibryo kimlaban peniasuk Henry ulindo ubalayo pediyang ya ka jimpen kantang kaba la wan hiar na ka jutang barim lemba u Moses how Aaron bad kala hiar shaw Jisu ulindo bamjikut badu Jisu ulindo bamjikut uba Yesrim yaw Melkisedek uba angya kane ka bor ka itiar ha ka balang bangindo pla ban Yesuk badu Balei to ko himmen ko para habangi puson halor kane ka pang ngidon kham ban sauto shai kadar ngimju late pla how brio henrenge late pla pop how Jisu ubala uba shong how lindo lempa ka jimpen sle how lemba ka jimpen kerpang how bad lemba ka ne ka jing sauto ngide ben tor shaka sakrament jimpla pop ko himmen ko para nga kerpadi pi vei pai vei bad ban puson jilliu bad ban duwai naga binda ki lindo leseng yoi ngiyos shapangi jing tolod jangilindo but kamda me don buon ki buriu ki yang Pyrshah ki kren Pyrshah ya ka sakrament jimpen yasuk ngide men sautur habangi puson halor kane kapang uksuid udom ubitar ya ka sakrament jimpen yasuk uksud udom bitar ya ka sakrament jimpen yasuk namar Balei de lemba ka jimpen yasuk badu Balei ngila ban pidiyang hok ya ka met bakas nam jongu Chris baduksud uttip lada baro ki banget ki pidiyang koin ya ka met bakas nam jongu Chris kinum kongushu ya ka buisniu jongu namar kane ka daw ngiyos ngo buon ki brio ki kren tat burom ya ka sakrament jimpen yasuk bad don buon ki brio ki kren tat burom ya ki lindo bad ka balang don buon ki brio ki kren tat burom ya ka Eucharist Bakhuid bad ngiti pro ude uksudo sngoto ba ya ka jingdon bashisha jong Jisu ha ka Eucharist Bakhuid nagabenda ka satanic worship ki kwa banyo ya ka communion bala pengandang ha ka balang Catholic kane ka Pyrshah haduh katno uksud usngawtu ya ka jingdon bashisha jong Jisu ha ka Eucharist Bakhuid badena ka taka daw ko himmen ko para satala ka perthe uksud Pyrshah ya ki brio banum tursha ka sandu plapop minda ka balang ha ka Europe ka stang ban hiar de namar kila jingai no ha ka sandu plapop kila stang ban kren ialade nga ngamla ban late plapop havulindo ubriu kumanga hadukat no chalak uksoi hapadeng jongi badle se lemba ki paralog jongi lemba ka social media lemba ke jingi kai kendriang buon ki brio buon ki kon samla jongi ki stang ban jingai no hanaka sakrament jimpen yasuk don buon ki himmen ki para jongi ki jaitu ban late plapop ko himmen ko para pide ban sautu ningkong lada pidon kane ka jinglong ne kano ka jingai tainia halor kane ka pang kataka sab ne ka jingstat ka wan shapi ka wan nau bammen uksoi namar shim kwa bapintur shajan ujisu ha kane ka sngi kat bapis ngap yanga ko himmen ko para duwai na gabinda ki lindo bahro duwai na gabinda ka balang Bakhuid snengu ya ujisu na gabinda ka jingai kane ka sakrament babata ka bapelong yangi ban Yesuk badu Balei na ki po shaki pot lemba ka snam jongu Chris bad ngide ben tu da ka jingkamen ngide ben pediang kambun sin ya ka sakrament jimpla pop kramba ngila ben pediang ru kambun sin ya Jisu ha ka do bad ka snam jongu Jisu in karku kardoya pi ban nga kermen bait ngalala ban penshaya pi kindiat ngat sotu kane kalongka pang kaba yarbha kaba jilliu bha ban ngamde ubastat hadu kata ban penshai nadong shadong henre lemba ke jingyarap jung Mynsiem Bakhuid ngalala ban kren katne ya pi ban nga kermen bait kan yarap ya pi bungod ban Yesuk padu Jisu ban ngeskem ha ka sakrament jimpen Yesuk
bad ngakendu bad ngakerpad ya piru sngelba sam yakiwe pinboyno yakum kini ki video habun ki himmen ki para bad pilaban download yakane lada pimdon network hakiing jumpy katshaba pipoi download nanda pilaban tem yakane lese pila habapi pindon kam ne hikai pigiramba balang habapi hikai kano ka seminar pilaban pinsngap yakiwe pilaban kindu yakiweru ban les ngap yakane ki jingkaren kanamba kindup laban pinkare namarngi longi ba ai seminar marriage training baptism training bad kive ki jingikai bunsin kane kalonga binda kabangimnam ban hikai bunsin ni artatin ban hikai henre daka jingslur ko himmen ko para pilaban pindan kam kadbamon kane ka video namar ngayo yakine ki jingtip baro nakaba pule kane kot babun jai but piru pilaban shim yakine pendon kam ban hikai yaka balang jumpi yaki bange jumpi but pilaban pindon kam nakabinda ke jimba jongive ngamdon kano ka jingtut ke jingvit halor kata namar kane baro kamde jonga namar Mynsiem bakudula hikai bad ngala sam ye pia kane ai kane kalonga jimmandoy ye pi baro ba ka balang kan roy ka jingim kristan kan roy but lese don bun gi himmen gi para ki bas ngap na ke pat ki kinhun kan yarap ya piru ban pla bhai ki pop ban yesuk badu jisu ban kala ka bamud ha kane ka ayam jisun karku kardo ya pi baro jisu bayit karku kardo ya barro kini ki himmen ki para ki bas ngap na kane ka video karku yaki kabaki don haying karku yaki habaki don haka jakatre karku yaki kadba ki dang yai lindi karku yaki bakidon haka jingtuwai ba kinang yo jingai ke jinggarku karku yaki ba pangi ba shitong ke ba ngap mintau sunem makiru kinyo ban late pla yaki pop ba ki himmen ki para ki ba yir ba toin jangki kinshim kia ban yalam yakiru shaka sendu pla pop wad lada kim la ban yai ai ba kin long ki ba kloy ban trishitam ban rayaki ne kot yaki lindo haying jangki ban yasuk bad me ko jisu ba makiru kinyo jingai ke jinggarku hawni usnem jubilee karku kardo yangi baro Sohblei badon bor baron karku yapi uppa baru kon badu Mynsiem Bakhuid. Amen.